Ka jingku play step ipi baro ha ke kerteng ke jung try par unong panim jungi uji Christ sashi sin pat na kaliang juga Good News TV ipa ke jingku play ipi baro ki bai shim taban pe ye ke ni ke jing puson lama jung ni ke step ka jing puson ke ni ke step ko benta na labo ye ka ha ka dor jung ke jing keli bagata kalong hang lu ngi bo ye ke jing kermen jungi na la pen shong nong rim na ke tin jung play na ke jing roi samu David kala nong ke ba nyop way record ka besan ka ba ong kumni naba melong ka jingkermen jonga atrai ublei melong ka jingshani jonga nadu ngadang samla habang ye kren shapang ka jingkermen nimla banlen ye ka jing shisha bangila im haki sungi jong ka jing du jingkermen kat shabangi ni pai habang in pe ye ka jinglong jingman sawdong jongi pe chi ka jinglong jingman jong ka mariang habang in pech ke jinglong jingman jang ka sinshar ka kadar i pech ke jinglong jingman ki samla ka yeng ka sem ka yo ka kot ke khia la jan ha baro ki liang jong ka jingim jungi ki briu ki ya lenti ya ka jingdo jingkermen namar kata ngawan ra ini ka kubor ka ni ka step bakan long ka jing puson dingi lengba jong ka ni ka singi hang no shisha ni bo ya ka jingkermen ka jongi haba kibriu kila biang ha ka kam ka jam kila biang ha ka jingnang jingtip kila biang ha ka yo ka kot ha ki liang barok jong ka jingim ngimla banlen ba i kumba kibriu kila sang ban dekat no ya kata ka jingkermen jong ki na khamat jong ublei nama kata nama ka ni ka jing puson ha ka ni ka step na kwa ban man ra pring jongi bangin perkhat kham jiliu khendia ba hatu ka jingkermen jongi kalong ha ka ai ka bangi yo i hatu ke jingkermen jungi kalau hak ai ke bangi yo hatu ke jingkermen jungi kalau hak ai ke bangi tio balada kata kalau ke jing kemilenti ke jungi anong ipi ke jing im jung ubrio kalau ke jing im ka ba khus laisat nama kata ko ban pen mau ipi ke step baga jingkermen jungi kalong how Jesus Christ u David u tho e ke jing ruai sam ke ba nyu pwe ke jing ruai jung ke jing yam snusi lamentation u yam ke sam ke ba nyu pwe kadang kolong bahadian baularang usim hadian baulayo ika kerdan ka bakrawa ka jingim jongu ka ayu kwa ka jingim u David uyo not baro u kwa ka spa uyo ki shakri ki babon ki jingba mu uyo ka ayu ka bu kwa ka jingim u David uyo lo handai hakarta jung ka jinglong temen jongu hakani ka sam ka banyo puwe ni pule pasashi sen u David u shong ban perkhat bat jao ki umat melong ka jingkermen jonga ukan mau ke jinglong kena ye ke jinglong samla jongu bau niu blei jong ke jingkermen ula yalam ye ke jingim jong David para bangai pe palo pe ye jonga ha ke step tungin tip ye ke way bashabar na ka dimp na u Jesus Christ om dan jingkermen ha ke purthai ka jingkeli yang abe ingi kalong shanu ke jing trishi tom jongi kanyalam yingi hakabakut jong ni ke jingim shanu kani ke jingim jonga kanyalam yenga hakabakut ke jingim jonga hatu don jingkermen lada ka jingim jungi kalong bom don ni ke jingkermen ka jingim jingi kalong le na ai rengitip ye ni ke way bau Chris ulong ka jingkermen jonga wa jongpi ni ya le ti ke jingdu jingkermen don apreng jongpi le se ki bapet ye ni ke jing puson ni ke step pisngo kutla pisngo shitom sa pisngo don jingkermen cho ke jingim ken mau ke ni ke way bau jagan mulman hakakot ka bau the theology of hope open shy yengi ba ka jingim jong ki brio ka jingkermen ba ka jingdu jingkermen ki ya paulang teng hakapor bengi don na ka jingkermen juan lap ka jingdu jingkermen ba teng hakapor jong ka jingkermen hakapor jong ka jingdu jingkermen ka juan lap ru ka jingkermen nama kata parlok be jong ngidi ban tip ye ni ka way kumbo ong nong rai shem sin ngabaduk balapan rius pa nga ukoy di belayo lai henin haka liulong kabashirkay kabangalaban ang kiliulong jing jing do jingkermen ka jing kutla la kalong iki kimiki pa ki samna ki hep ki baret ka ri ka jack beliu sawdong jongi riu nong rai wang menta ngayai riwai shai namar ai ngam dan ban ai bang ban ngo yeme kat padang im abu bring penla ingi lamai ini jing pusan beling kot kini ke step baladangan keli la dia kini ke step
hang no nga bo igi jingkermen jonga ka juba ka basay ka lang how Jesus Christ ka jingem jongi ba ka jinget jongi ka lang how blay jong ka jingkermen ubala de kular luparu e ka babom jikon ba u ai u ngai hanga unam jachu om Jesus and yo ye ka jingem bom jikon kata ka de ka ho ka jingkermen ye ka bangila pen kreru wat ye ka ban sawan bling kur khuingi ini pendam hagi jing duai yango ime ko try ka step dan yo sngo ye ka kubor jong ka jingkermen shat chabang ni pai ka jing im ko try tang ka jing du jingkermen lalu ki samla ki long kemi ki long kapa ki hap ki barit ki rempe yeng jongi ka shnong ka thau ka imlang salang ka ri ba ka jat ben riu I ka mangilan ng no siya ka jing du jingkermen at ka pertay ka wat di ka jingkermen ringi ay mo ime ko try pagka ni ka jinget ka bangila sno hame ka penyo hangi ya ka jingkermen pamelong ka jingkermen jonga pat jongi ladaw David udang la pan pai pat siya sa sisien ubalong ka jingkermen penla ini ko try bi baga ni ka step hagi jaka hagi bangingi don ngin mi na ka jing du jingkermen siya ka jingkermen kabalong haka kerteng ka jombe ujisu sngo ini kediang ini kemni kebang ini long haka kerteng ujisu ngidwai amen.